mentang gidon hakan gathan gabangi khot gathan khat ru shnong bat pok ani gathan khat ru shnong gadon kamopu ani ka umblai hani hapo stai siliang gadon gathiding bat ka Nongsteng gaman ngiale mentah Nongsteng gade go ka shnong na ka bala rimbha kabla ada wat shua ban dan ka Hima Sohra pakalong ka caka ka ba kongsan bha ha we dei bat ka history jong Hima Sohra ti matang ka sedang ka jing hiar ti jongi saya kan ka shnong ko we ka shnong barim tam jong Hima Sohra ka ba kateng ka shnong Nongsteng hagi bentang ba shaneng la patai fi ba basan swer basan jong Hima Shullo basan swer jong Hima Shullo kat bo bu sing kila pet kerat chani kading kading shabe house im lại lengka kila wan ri shamopu ba Nongsteng kila pet na so rim ba wan chani sa Nongsteng ban ri tengen jaldi naga jingwan hiat ma jong sim lại lengka jong ka Hima khat Sohra basan swe wa bu sing kila pet na Hima Shulong kila wan sa so rim shipor ban pelong ka kanong ba ban nang tu kila sabe o sim lai lengka kila wan sani sa Nongsteng mamtangi hiar sa Nongsteng Mono. Kalau tu dia saya dah step mai. Oh, tempur tu. Tu dia smart. Oh, aduh kan aja. Tuh, mana? Kawai ka jing itanat jong ka shnong Nongsteng kam tam galenti ka kalong ba kinang bu kiding si mari yang nolong ka bahu ba ka ba itanat kani pak kawai galenti bawan na kawai pat ka benta mari yang kalong ka ba itanat aduh kata-kata
Macam. Ya, ya. Tang la poi po ka shnong Nongsteng mangisang man I bagi don ki so nam tra ka shnong Nongsteng ka de we shnong ba pawnam ba ha ka ban pin mi yau so nam tra Oh, stop, stop. Kanu wong do. Can I stop, stop? 5,600. 5,000. 5,600. 7,000 to complete. Biang Yes, sir. Good. Kashnong Nongsteng ha ka ba hubasan swer bo bu sing sim kilawan pan rit kan hang ni Stop. ha okay